Kajinya ki ban penken ria ya basa athem ya molong ki bakhot kum ki harjan kaya syaka nyau snam genti nado usnam aja ka pra handai kani kampat ulang seti hadu kini gisngi ka sokal MDE 1 bar MDE 2 ka kop ban penken ria no ya basa athem ya molong handai kam chimala seti hadu kini gisngi hadin bagani ka kam ka poi syadu ka yeng ka syari ka mikhaya haiku ha kini gisnam kajinya penbet ka ya ha ka bak sokal jela ka penkrek ban china khar atli ki jingtai ban don saupo hadu lai pho tuli ki flat ya ki breg basa athami molong ki don kumbalai spa saupo a kilong ying hendai ki harjan hapoka setri ka harjan pansiat komiti ka kentai ya kene bat ka kwa bak soka ka dai bon a jaka ka bakham he kumba aspa square meter bat kapisa syakawai pakwai kilong ying ka haikut mikraya ka kentu ya kini ki alyang mamla kata ka soka jela ka harjan pansiat komiti banyak penbaik kalau kene ka kam dangsian ka suka jela ka ikran berketanat ya dari ban ajaka khnang ban penken ya kini gibreu na tham ya molong bat kani ka kam kadang sateng haduk menta habai klan baik nang ram seng balang hol kani kentu upsten ka khasi student union ba lambok stam kumju upsten ka federation of khasi jaintian karo people ba don di kongsit ba upsten ka new trap youth council ba roy ka pa senrem kia pen pau shinna ba kalong ba soka ka phil hol kani ka kam nama ba ka kop sikop man ka po ban penken ya haduk menta krempat poi se ro te mentang ya sengap ayu kini kini ram seng balang kidon man ong hal kani thì cái issue blas lem bang mà chuyện cái nó cái hinga qua ban om ni ban kan sha hi cái hi jing khin sting bala jok sarkar hi kalong kham tam ha badi bekalian kini ki khlajat hi kalong i bakam kanok men sim chaki lek sarkar ni i ba long da ka sarkar hi kaman hi mardor ka ala hi ban kandang no ini ki thamartor lede na kadao ka jing sim sting bala sarkar ka jing pen ai pen le ro sarkar Dina takada begini kibriu sayo ban sim kabu. Rida sarkar ka bet ka le bet bandan bet da ka bor jong ka ngatrai kini kibriu kinum lawan pan ya ka bor jong sarkar. Fi kadi kata ki ngong bai fi kat kum ka jingwat ka jongi. Na kaleng ka seng ka jing tip ka bangi yo. Kalong ba kini ki basa hapo themortor mentahi kilong bian. Nama beli yu ya kita ki nongtre jong municipal baterai pok municipal kita ki basa tu themator ka sarkar hi ada pensnai ki stis po tu ka jakang thai ka garulin mo la pensnai satu ri ka balungok ba baledi kini kim teriak ban lain ka sarkar ka pensnai baham de tamu shubusna malaro so ying trap ni tai la pensnai ro ki building tanam ta ki employees ki ba ki ong ba ada kila katasnan kila syakri mo ya kini ka jing kho ya kini ka sorba ka jongi de nata kadao ka sarkar hi kamnut ban sim ne ban le ka ai patenge ban kandang ki na mangi tip shai hi bakini hi batre pok municipal hi kinumnu ban ne persa ya la ka jong ka department re gede na kadao ngam tip la ka jing senjor plak sarkar ne kating pen le ro plak sarkar kini ki brio ki yo ban sim kabu ba hadu mta man ne ro ki daksa ka tik jakar sarkar kadi jing jam plak jong sarkar kadi jing sim sting jong sarkar bakini ki brio kiyo kani kabu haru menta ban sa bi an te kecaka tina kaleng jo kaseng hi ngi kentu modor ba sarkar shwa ba ka kanunu ka jing yaisha ka jing kum seng balang kan kun te sowa ban le modor no ban pakriya modor no ekini ki bri sa te kecaka sport motor Isu themator hi gede ka isu ka bala sateng menta daki nadu snam arja khat pra arja khat khandai menta ngilaya husnam arja arsan ko ban rio nyotli gisnam ngilaya lenti oh ya to kapor ka sarkar kala snai ka high level committee ya ka bala khli do deputy chief minister jong ka jala ka jongi ngilayo i ba hagi to por kila ipon rio bana sisnam bat kum ta ter ba kin ki brio on pen kan ria no to ka jaka shwa ka election yung snam arja arfulai le kila ong bakin pen kan ria no shwa hi election ningim sim lai i pa di uso remanta le ngi gumba kata ka jing ekran apa yang ka sarkar bat kini ki brio kampoi se iro yo ngopen ban kimi segi jing dawa ki bo fer mo kim hon ya ka jaka ka bala ai hang ni ha a ikwa sa ka jaka ka bodon hang ni habi bo kum ta ter ta kani ka pen iya ka ya ka jing bom long serious jong ka sarkar ka jongi ngi ki pen iya ka jing long tolot jong ka sarkar ka jongi ha ka ba ya ki nong tre ki baterai hapo jong ki department ki jong ka kamla ban weng na ka jaka ka ba
kabadai hi jaka jong sorkar ti kani kapen i ya ka jing tulot jong kinoilam gi jongi ka jing tulot jong sorkar ka jongi ya ka bangi penrem na kapor sa kapon re kasyong pada ka sorkar ka ikarai ka baka ka shim lanu kan pen kenria igni brion re na kaliang jong seng ya soban penrem ya kani ka jing le jong sorkar ka ba omla pen kenria tangi kinong tre ki jong ka hi ki betre hapo ka department ki jong ka ki basyong basa ka jaka ka sorkar klong tra kani ka pen i ka jing tulot ka jong ki kadi kajing jam ku kajing tulot jong kinoi lam ka jongki kadi kajing tulot jong ka sorkar ka jongi bat kadi ru kajing aimon ya kini gibril bakin jit maki hai benda isa kajing sisa kadi ka sorkar ka ban ai da ka bor la ne ka hukum pun ong bala da ka kimi na kani ka jaka kadi men sa kani ka jaka ka sorkar kala padiang ndre ku makalong hi mentangi iba ka sorkar jongi ka tulot hadu kata-kata ba ka shu padiang bet ya ka jing doa ka bakini gibriu ki bu ahmad jong sorkar bat ka bakham i pau biet kham tam e sorkar ka jela ka jongi ka long ba ka ailat ru gibriu ki banambar bakin wan ban interfere ya kani ka kam ngi i ba ki meeting ha jing kren di ba fair ki ong ba lada kim don kita gibriu na po Delhi lane nang ta ki bai don rangkat bakini gibriu ba syong basa themetor buat ka meeting ru kam la banya maki don kam don kita gibriu ti ngemtep halor kanu kanong rim baka sorkar ka jela ka jongi ka ailat ikini gibriu ki banabar ban interfere ya kani ka kam po iyeng lane ka kam ka bodon hapo ka jela ka jongi ban jen dalade hakiwe pat ki jela ngam thrai be gibriu na ka jela ka jongi kin yo ban lela ban yo lan bangin ya interfere ya ka kam ka jela ka jongi ti kani kalong ke ka ba ipau biet hadu kata-kata ka pen i ka jing tulot ko mo oi pi ka jela ka jong ka sorkar ka jongi kapen iru ba kilong syak seliang leni ki aimon palat kini gibriu ka hadu ba ki penyat kini gibriu ka sorkar ka jongi mde ba penyat ka sorkar ya kini gibriu kani ka thermal tor ni support hot klami ki jerjawat ki pasyong tu ga le support jing bisa rai ngai i la dan ka jing ya penbet pedang ka sorkar bat ka hima ki jenat ki jerwat ki bakumnu ngi rum te bak sorkar kam batai sai du mata jing penslam ban beng kini ki kemotor di iba kan sapoi ka sni bikin ja penolong ini jang lo jing terang pai ba andai masngo ka kapor kala dei bat ka yang ba biang sorkar ba kan pen kloi no kan ai ku coba pasai bala ban beng kita ki beri kum ba pai ba terang ban lo jenada dei gi biskit na trai ga le la jong kamram dai teng kajing penslam kawara kajing artatien mat yo se ka wan dok chingli yo se sorkar kamon le se ban simkhia ne ka kam rela sorkar ka penslam bat kan syai pen kelan kuni nakapor por na snoba na trai pai ba sin ka si yo se jutba sorkar ta por ha so pro ba ha sim jimba kli hi ajing sha ka motor ni Ukraine kum kolong bat kum sutu kolong ba kimi kinong sok basyong basa antu tang nang tagi nang tre jong spot gidon ru kiwei pat kiwa tre wi pat ki office sorkar la kalong jong kasti jong ka central government tedi kamram jong ta department ya ka ba ki kinong tre la jong bikin pensa re palat nang tang asno ba kendei kinong sok song bia mar kumba kum ka khanai ba ka jing sha kalong la ai jala it kibri pensa antu ba tre po mo spot halu kisang ki posnam man so te wei bila kut ke service na teragi pemplat jaka wei ke sorkar dan kam jaka mudah ke kamram nus perkari bahkan pensa no honu ye kita ki bendong teri andre ki bapolat nang sorkar kam de bintar tin wei ki ben ja mat kum ke kendon coka ba kade jingjam sorkar ma teng i ba teng ni ka keju ke isu das dang wan man musliat ki beri soba di sorkar bersensiar ke jalan asnoba ada kalong jam bat anak ki terus baru muslian asnoba kan i ga jing bom long fet le se bat ka jing bom no le se ban sim ni ban mukara dai ki ka sorkar ka kedoni ta ka jing tmu go ko ka ba kumba pai ba wang no ba kitran na trai ka sorkar kam nei persna ba ki don lupa ki no kita ki no thoan orang pagi mukti ara po sorkar la pe kendon atrai kri belian ja kalti kum kaan yakinong sabi anyi ndei ben datin somba de ben jubor